Ki nongrep jong ka shnong Laitkynsew, kaba hap hapoh ka Sohra Civil Subdivision, haduh mynta mynne ki dang pynneh beit ïa ka rep tynrai khlem da ai dawai lane ka rep organic ha ka ktien nongwei. Haba phai sha ka rep ka riang, ka dei kawei na ki lad ai kam ai jam ïa kiba bun ki paidbah hapoh ka jylla, bad dei tang kito kiba minot thop, wat la hapdeng ki jingeh babun ba ki ïakynduh, hynrei ki ju ïoh ban kheit ïa u soh bathiang. Ka shnong Laitkynsew ka dei kawei na ki shnong kaba ki nongjngohkai pyrthei ki ju wan pynjah thait ïa lade bad sah ïing basa ha katei ka shnong da ka jingdon ki guest house bad ki homestay. Nalor ka rep tynrai, kaba kham phylla shuh shuh ka long ba kitei ki nongrep ha katei ka shnong kim ju ïoh rep ha ka por lyiur namar ka jingjur slap palat ha ki thaiñ Sohra. Kumta, ïa ki jhur la sdang ban ïoh kheit naduh u bnai Nohprah haduh u Jymmang lada bha ka mariang. Kumta, namar bym don jhur Khasi shuh ha kylleng ki ïew, ka pynlong ïa ki jhur na katei ka shnong ban kham rem dor. Katkum ka jingïathuh jong ki nongrep ba ïa u sohsaw ki lah ban die haduh 250 shi kilo naduh na ïing. Ka Hill Farmers Union ka kynhun kaba peit ïa ka khia ka shon bad ki jingeh jong ki nongrep hapoh ka jingïalam u Bah Commander Shangpliang kum u President bad u Bah Alphonse Bad Kharsyntiew, General Secretary, ki la leit ban jngoh ha katei ka shnong bad pynskhem ruh ïa ki nongkitkam ba pura jong ka HFU Laitkynsew Unit. Mynne ngi ïarep kum u kubi, sohsaw, tyrsu, salad, ubit, french bean. Ta ba kiwei de ndiat soi ngi rep. Jong la ïoh nyngkong naduh bnai December. Te hynrei kumne u kubi. Te kumne artat ha shiteng u Janu, shiteng u Feb. Te ngi la ïoh ban kheit. Teng teng haba ka ai lad ka bneng ngi lah ban die haduh April, May ruh, haduh May ruh ka kut hi. Haba wan lynshop ka mariang te ka mut tang bnai April ngi la kut noh hi. Shane hoi ngi ïarep, te ngi ïarep organic hi. Te ka jingthung jong ngi, ju thung ngi tang da ka sboh masi. Tang ju milai. Teng teng ju thang ïa ki ñiut tu harud. Ngi shim ïa tu ka masi, milai tu ka sboh ñiut tu narud. Ngi sa buh thliew. Tu ngi sa thung pat de u jhur. Ïa kine mar jong ngi bun sien ngi pynïaid ïew tang hapoh Sohra. Te la na Sohra don ki wan thied nangne khyndiat soi kiba rah sha kiwei kiwei jaka ki don hi. Dei kaba ngi leit die hi te ka shu kut tang hapoh Sohra hi. Hooid, ngi naduh mynshuwa ngim ju mlien ïa kane kaba ngin ai dawai. Ngi tip ba jingthung jong ngi shane ki bha, lada ngi shu thung tang da ka sboh. Kaba kongsan eh ka dei ba ngin kham pynbiang ïa ka um namar ba ka um shane ka kham duna. Te ngi donkam ban ïoh kham bun ïa ka um. Te lada ngim ïoh kham, ngim ïoh bun ïa ka um, te ka mut ngin ym lah ban pynheh ïa kine ki jing, ngim lah ban pynheh ïa ka rep ka riang ka jong ngi. Ngi shu thung tang khyndiat khynsoit ba ngin ïoh bam lane kito kiba don ïa ki tyllong um, lehse ki ïoh ban thung kham bun ban pynim sha ka poh ïa lade. Shane ngi rep bun ki jingrep, ki u kubi, nangta u sohsaw, nangta u ne u tyrsu, nangta u ubit, ki motor, ki salad, bun ki ji aïu kiba ngi thung. Na ka liang jong ngi kum ka Hills Farmer Union ngi la ïoh ban wan form ïa kane ka unit hangne. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi buh ka jingkyrpad ha khmat ki bor sorkar ba ha kaba ïadei bad kane ka irrigation project, ha kaba ïadei bad kane ka um. Na ka liang jong ngi kum ka seng ryngkat bad ka unit kaba ngi la ïoh ban form mynta ka sngi, ngin sa phah ïa ki jingthoh sha ki bor sorkar ba ngi ngeit skhem ba yn lah ban ïarap ha kaba ïadei bad kane ka irrigation project, ka um kaba phi donkam ha kane ka por tlang kaba phi rep. Bad ha kajuh ka por lehse, na ka liang jong ngi kum ka seng ngi tip ba na ka liang jong phi phi ïakynduh jingeh khyndiat ha kaba ïadei bad ka ïew ka hat. Te nangne shakhmat lehse katno kan long ka jingkmen lada ngi lah ban wanrah ïa une u jhur sha ki jaka sor ki jong ngi, ha kaba ha sor lei lei ngim ju kham ïoh ïa kine ki jingthung kiba khlem dawai. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa pyrshang ban pynpoi sha ki katto katne, ngi ngeit ba ngin ym lah ban pynbiang katei ka sor ki jingthung kiba khlem dawai. Te kat kiba ngi lah em pynbiang ngin sa pyrshang ryngkat bad ki jingtreilang jong ki nongrep sha kane ka shnong Laitkynsew.